u Briew Bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Alfi Milia Kharmaw, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i. Nombar 336. 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ka jingïap khuid bad u lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu ha kane ka step, ha kane ka sngi U Trai, ha kaba ngi wan ban mane ïa U Jisu. Ba ngin nang thrang naduh ka dohnud kum u Ïoannis Bakhuid uba la ïohmad ïa ka jingïeit kyrpang jong U Jisu katba u dang don ha ka dewlyng na Patmos ha kawei ka sngi U Trai. U la ïohmad ïa ka jingdon jong U Jisu. Ngi ruh ngi thrang ha kajuh ka dur ba ngin nang ïoh kata ka jingshoh tyndep da ha U Mynsiem Bakhuid ban ïohmad ïa ka jingmaïa jong kane ka Ïukarist Bakhuid. Phi baroh phi kiba shim bynta ha kane ka Mass Bakhuid online, duwai naduh ka dohnud ha ka jingriewblei ba ka bor Jisu un nang paw ha phi, ha ki ïing ki sem jong phi, ha ki jingpan jong phi baroh. Ha kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ha ka jingpule mynta ka sngi ngi ïohsngew haduh katno ka jingngeit ha U Blei, jingngeit ha U Jisu, ka lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim. Ngi dei ban roi ha ka jingstad ka jong U Blei, ban pynïapher ïa kiei kiei baroh kiba sniew. Bad ngi dei ban bret tylli ïa lade na baroh ki jingtlot ha ka jingim mynsiem, katba ngi dang sngewthuh, katba u bymman u ksuid u pynshoi ïa ngi na kawei ka liang sha kawei pat. Ngi donkam ban pynshitrhem ïa ka jingïeit ha U Jisu. Dei lyngba ka jingpynshitrhem ïa ka jingïeit jong ngi ha U Jisu bad ka jingpynroi ïa ka jingngeit ha u, ngi lah ban laitluid na ki pop jong ngi, na ki jingtlot jong ngi. To ngin kyrpad ïa U Jisu naduh ka dohnud. Jisu, ïarap ïa ngi ban rat dyngkong ïa ki daw tynrai jong ka pop baroh na ka jingim jong ngi, ba ngin dup lah ban shakri khuid ïa me. Duwai ko hynmen ko para, da kaba aiti man la ki jingtlot, ba ngin nang ïohmad ïa ka jingkhuid hapoh jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ki imlang sahlang baroh kawei. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Pynkhuid ïa ngi ba ngin dup ïohmad ïa me, ban dup ïohi ïa me ha kane ka Ïukarist bakhuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. U Trai to isynei, U Trai to isynei, U Trai, U Trai to isynei. Ko Khrist. jrong bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don kamon babha. Ngi ïa ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shibleng, ko Pa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Blei nambar U Blei ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tam ma me Bakhuid, dei tam ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei, ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Thrang ko hynmen ko para, ha ka dohnud ka mynsiem jong phi, ba phin nang ïaroi ha ka jingïeit U Khrist, ba phin long ki shakri ba janai jong u, ba phin shaniah tylli tyllan ïa u ha ka jingïeit, wat hapdeng ki jingpang, wat hapdeng ki jingshitom, wat hapdeng ki jingjynjar ba bun jait. To long kiba shaniah ha U Jisu. Duwai ruh na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ki nongpop kin kylla kaba mut, ba kan don ka jingsuk ha ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, ïa uba da ka jinghikai U Mynsiem Bakhuid ngi nud ban nam U Kpa, to pynjanai pura ha ki dohnud jong ngi ïa ka mynsiem jinglong khun tieng, khnang ba ngin long kiba bit ban ïoh rung sha ka nongpateng ba la kular. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab ka Jingstad. Ïa kata ka miet la dep ïathuh lypa ha ki kpa tymmen jong ngi, khnang ba kin dup shad kmen ha ka jingtip kaba thikna ïa ki jingsmai kular ha kiba ki la shaniah, ïa ka jingpyllait im ïa ki bahok bad ka jingpynjot ïa ki nongshun jong ki. La khmih lynti da ki paid jong me, naba da kajuh ka rukom, da kaba me la pynshitom ïa ki nongshun jong ngi, me la khot ïa ngi sha me hi, bad me la ai burom ïa ngi. Namar ha kaba rieh ki khun bakhuid jong ki briew babha ki la tyrwa ki jingkñia. Bad da kawei ka jingmut ki la kohnguh ïa ka aiñ Blei, ba ki riewkhuid kin ïoh bynta lang ïa kijuh kiei kiei, la ki jingkyrkhu ne ki jingma. Bad ki lah da rwai lypa ïa ki jingïaroh jong ki kpa tymmen. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 33, nambar 714. 714. Ngi rwai antiphon ba san, ki dkhot 17 haduh 22. Ka jingpule na ka shithi ki Hebru. Ko para, ka jingngeit ka long ka nongrim jong kiei kiei ïa kiba kyrmen ban ïoh, ka jingsngewthikna ïa kiei kiei kiba ym lah ïohi. Namar da ka jingngeit ki riewhyndai ki la ïoh pateng ïa ka jingmynjur jong U Blei. Da ka jingngeit u Abraham u la kohnguh mynba la khot ïa u ban leit sha ka jaka ba un ïoh sa ïa kum ka nongpateng, bad u la leit, khlem da tip shaei un leit. Da ka jingngeit u la shong la sah ha ka ri jong ka jingkular, la kum ha ka ri nongwei. Da kaba shong ha ki ïing jaiñ ryngkat bad u Isak bad u Jakob, ki nongïoh pateng lang bad u ïa kajuh ka jingkular. Naba u la khmih lynti ïa ka nongbah kaba skhem, ha kaba u nongsaiñdur bad u nongtei u dei U Blei hi. Da ka jingngeit ka Sara hi ruh ka la ïoh ka bor ban pun khun, wat haba ka la palat ka rta. Namar ka la pynshongnia ba uta uba la kular u long uba lah ban shaniah. Namar kata, na uwei u briew, uta uba long kum uba ïap, la kha ïa ki khun ki ksiew kiba bun kat ki khlur ka bneng bad kat ki symboh shyiap ba ym lah ñiew harud duriaw. Kine baroh ki la ïap ha ka jingngeit, khlem da ïoh pateng ïa kata kaba la kular, pynban ki la ïohi ïa ka bad ki la pdiang hun ïa ka na ka jingai. Da kaba phla ba ki long tang ki nongwei bad ki nongshong basa ha ka pyrthei. Naba ki briew kiba kren kumne ki pyni shai ba ki ïawad ïa ka ri lajong. Lada ki la pyrkhat tang shaphang kata ka ri naba ki la mih, kin jin da la ïoh ka lad ban leit phai biang sha kata. Hynrei kumba ka long, ki angnud ïa ka ri kaba kham bha, ka ri ba kynja bneng. Namar kata U Blei um lehraiñ ba yn khot ïa u U Blei jong ki, namar u la pynkhreh ka nongbah na ka bynta jong ki. Da ka jingngeit u Abraham, haba la tynjuh ïa u, u la tyrwa kñia ïa u Isak, bad ma u uba ïoh pdiang ïa ka jingkular, u la kloi ban kñia wat ïa la u khun ba marwei, haba u la ong, dei da u Isak ba phin sa ïoh ki khun ki ksiew jong phi. U la pynshongnia ba U Blei u la pynmihpat ïa ki briew wat na ka jingïap. Kumta u la ïoh biang ïa u Isak, bad kane ka la long ka dak phashi, ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don u wan poi sha U Kpa la tang da nga. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me U Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran, wat sheptieng, ko kynhun barit, namar ka dei ka mon sngewbha U Kpa jong phi ban ai ha phi ïa ka hima. To die baroh kat kaba phi don, bad to ai ïa ka jingkynjimmi ha ki baduk. To taïar ïa lade da ki pla tyngka kiban ym rim shuh, da ka spah ha ki bneng kabym lut shuh, sha kaba u nongtuh um wan hajan bad ka kñiang kam pynjot. Naba kat haba ka spah jong phi ka don, hangta ka dohnud jong phi ruh kan don. Ai ba yn panpoh ïa ki syngkai jong phi, bad ki sharak jong phi kin meh. Bad to long kum ki briew kiba dang ap ïa u kynrad jong ki ban wan phai na ka jingkhawai poi kha poi man. Ba kumta kin lah ban plie ha u shisyndon haba u wan bad u tied jingkhang. Shu kito ki shakri ïa kiba u kynrad u lap ba ki dang peit haba u wan phai. Shisha nga ong ha phi, un teh la ka jaiñda, un pynshong ïa ki ha ka miej, bad un ai jingbam ïa ki. Lada u wan ha ka jingpeit ngor kaba ar lane kaba lai, bad u lap ba ki dang peit, shu kito kein ki shakri. Hynrei to tip ïa kane, ba lada u trai ïing u tip lypa ïa ka por ba u nongtuh u wan, un jin da la ap phira, bad un ym ïeh ïa la ka ïing ba kan shah prong. Phi ruh phi dei ban long kiba la khreh, namar ba u Khun u Briew un wan ha ka por ba phim poi pyrkhat. U Petrus u la ong, Ko Trai, me kren ïa kane ka parshi na ka bynta jong ngi ne na ka bynta ki briew baroh? U Trai u la jubab, Uei te u shakri uba lah ban shaniah bad uba stad, ha uba u kynrad jong u un aiti ban pynïaid ïa ki ïing ka sem jong u, ba un dup ai ïa kiwei pat ki shakri ïa ka bah jingbam jong ki ha ka por ba biang? Suk uta u shakri ïa uba u kynrad jong u, haba un wan phai, un lap ba u dang leh kumta. Shisha nga ong ha phi, un thung ïa u ban pynïaid ïa ka spah ka hajar jong u baroh. Hynrei lada uta u shakri un ong ha lade, U kynrad jong nga un dang slem ban wan, bad un sdang ban shoh ïa ki shakri ba shynrang bad kynthei, bad ban bam bad dih bad ban buaid, u kynrad jong uta u shakri un wan phai ha ka sngi ba um khmih lynti ïa u, bad ha ka por ba um pat um tip, bad un pynshitom tyngeh ïa u, bad un phah ïa u lang bad ki bymngeit. Bad ïa uta u shakri uba la tip ïa ka jingkwah u kynrad jong u, hynrei um treh ban pynkhreh ne ban leh katkum ka jingkwah jong u, un ngat ha ka jingsympat kaba jur. Hynrei uta pat u bym shym tip bad u leh ïa kaei kaei kaba dawa jingsympat, un ngat ha ka jingsympat ba malu mala. Te kat ha uba la ai shibun, na u yn dawa ruh shibun. Bad na uta ha uba ki briew ki la pynkhamti shibun, un sa dawa ruh kham bun. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ki jingpule mynta ka sngi ki hikai ïa ngi halor ka jingshaniah kaba ngi dei ban don ha U Trai, ha U Jisu, ha U Blei bad ha ka ktien jong u. Ïohsngew na ka kitab Jingstad kumno ka kren ha ngi ban shaniah ha U Trai, ban shaniah ha ka jingstad, wat haba ngi don hapdeng ki jingeh. Ka dei ka jingshaniah ïa ka jingstad ka pynlong ïa ngi kiba riewkhuid. Haba ngi shaniah tylli tyllan ïa ka ktien U Blei, ngi lah ban laitluid na baroh ka jingteh jingkhum kaba khanglad ïa ngi na ka ban tur shajan U Trai. Ngi ïohsngew ruh halor ka jingngeit jong u Abraham, Sara bad ki kpa tymmen jong ngi. Namar u Abraham u long u kpa jong ka jingngeit. Bad kumno u Abraham u la ïoh pdiang ïa kane ka jingngeit, kumno u la heh u la jan ha ka jingngeit. Na ka shithi sha ki Hebru ka batai shai kdar ïa kane ka phang na ka bynta jong ngi. Bad kumno u ngeit, u ngeit khlem da ïohi. Ka jingngeit kaba mut ngim lah ban ïohi ha la ki jong ki khmat. Ka jingngeit ka long ka jinglong kaba pynlong ïa ngi ban ïohi ïa kiei kiei baroh ha ka khmat mynsiem. Kaba mut ngi dei ban roi ha u Mynsiem Bakhuid. U dei u Mynsiem Bakhuid uba hapoh jong ngi u dei ban ïohi. Haba U Blei u la kular ïa u Abraham Ngan pynroi ïa ki khun ki ksiew jong phi kat ki shyiap ka duriaw bad kat ka khlur ka bneng. U la ngeit, u la ïohi tang uwei u khun. Bad ïa uta u khun ruh U Blei u la ong katto katwai ban pynïap ïa u. Hynrei u la ngeit, u la ngeit ïa kaba U Blei u la ong. U la shaniah ha U Blei. Namar balei? Lyngba ka jingkohnguh jong u Abraham bad lyngba ka jingkohnguh jong ka Sarah, U Blei u la bsiap hapoh jong ki U Mynsiem Bakhuid bad uba la pyni ïa ki baroh nadong shadong shaphang ka jingmaïa jong ka bneng. U Abraham u la lah ban peit ïa kiei kiei baroh lyngba ki khmat jong U Mynsiem Bakhuid. Bad u la ïohi ïa ki khun jong u ki roi parum pare. Bad u la ïohi ïa ka jaitbynriew kaba bun briew. Bad u la ngeit. Ha kajuh ka dur ngi ïohsngew ka Sarah ka la ngeit lyngba ka jingkohnguh jong ka. Jingkohnguh aïu? Jingkohnguh ïa ka sur jong ka bneng. Ka la kohnguh ïa ka sur jong ka bneng. Bad ka la ngeit, ka lah ban ïoh pdiang ïa u khun wat lada ka tymmen. Kane ka long ka bynta kaba ngi dei ban shim khia ha ka jingim jong ngi. Ka jingngeit barabor kam pyni ei ei ïa ngi habar. Ka jingngeit ka long ka bor ka trei hapoh jong ngi. Bad ngi ïohsngew ha ka gospel, U Jisu u ong, wat sheptieng, U Blei u sngewbha ban ai ha ngi ïa ka hima. U Blei u kloi ban ai ha ngi ïa ka hima. Ïano U Blei un ai ïa ka hima? Ïa kiba ngeit, ïa kiba shaniah. Ka jingngeit kam dei ban wad ïa i sawdong. Ka jingngeit ka dei ban wad ïa ka jingmaïa jong ka hima. Kumno ngi lah ban wad ïa ka jingmaïa jong ka hima? Namar jingmaïa kaba mut mystery. Mystery kaba mut ngim lah ban sngewthuh bunsien, ngim lah ban shemphang bunsien. Wat lada ngim lah ban shemphang, wat lada ngim lah ban sngewthuh, wat lada ngim lah ban ïohi da la ki jong ki khmat, ka jingngeit ka pynlong ïa ngi ban shaniah. Haba ngi shaniah, ka bor U Blei kan treikam. Na kata ka daw U Jisu u la wanrah ha khmat jong ngi ïa ka parshi shaphang ki shakri. Bun jait ki shakri. Don ki shakri ba jaipade, don ki shakri bym husiar bha ïa ka kamram, don ruh ki shakri ba kloi ban ap ïa u kynrad ban wan. Don ruh ki shakri ba la trei smat, trei shitom. Wat lada um shym la ïohi, u la trei da ka jingngeit. Um shym la pynjaituh ïa ki kam. Um shym la khein sting ïa ka kamram. Um shym la kren beiñ ïa ka hukum. Um shym la artatien ïa ka ktien ba la u kynrad u la ong ha u. U la pdiang lut. Hynrei don ruh ki bym pdiang. Don ruh kiba leh beiñ ïa ki briew. Don kiba khein sting ïa ka kamram. Hangne U Jisu u buh ha khmat jong ngi ba ngi dei ban shim khia ïa ka jingim jong ngi. Wat lada ngim ïohi ha la ki khmat. Wat lada ngim lah ban ngeit haduh katta katta namar ba ngim don ei ei ban ïohi. Hynrei ka jingngeit ka pynlong ïa ngi ban ïohi ïa kaba maïan. Kane ka dei ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi dei ban roi ha ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi dei ban roi ha ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Lada ngi roi ha ka bor treikam jong U Mynsiem Bakhuid, bun ki jingeh kaba ngi ïakynduh kan phet jngai na ngi. Namar U Mynsiem Bakhuid un hikai ïa ngi kumno ban ngeit, kumno ban shaniah, wat haba baroh ki briew sawdong jong ngi ki im kumwei pat. Hynrei ngi namar ba ngi ïohmad ïa ka jinglong jong U Blei, ka jingaiei jong U Blei, jingaiei jong U Jisu, ka jingïeit jong U Jisu, ngi sdang ban kohnguh. Hangne ngi don ruh ngi ong ha ka phareng ngi ong blind faith. Namar ba ngim ïohi ei ei, hynrei ngi ngeit ba don hangto. Ngim lah ban ïohi ïa U Blei markhmat. Ngim lah ban ïohi ïa ka bneng. Hooid, ngi ïohsngew na ka ktien U Blei, na ka gospel, U Jisu u kular ïa ka bneng. U Jisu u la kren shaphang ka hima U Blei. U Jisu u ong ka hima U Blei ka don hapdeng jong phi. U Jisu u la ong ruh ka hima U Blei ka don hapoh jong phi. Hynrei ngim ïohi ïa kane. U Jisu u la kular bun kiei kiei baroh ha ka gospel. Hynrei ngim lah ban ïohi. Hynrei kaei kaba ngi dei ban leh ha ka jingim, ngi dei ban ngeit. Ngi dei ban ngeit. Ka gospel ka hikai ïa ngi ba haba ki briew ki la ngeit ha U Jisu, ïa u person U Jisu, ki la ïohmad jingkoit jingkhiah. Ka gospel ka hikai ïa ngi, haba ki briew ki khot kyrpad ïa U Jisu ne kiba tur sha U Jisu, ki la ïoh wat ha ka met jong ki ruh ïa ka jingkylla. Ka gospel ka hikai ïa ngi, haba ngi ngeit ha U Jisu, wat ïa kiba ïap ruh ki im. Dei na kata ka daw u Abraham, khlem da don ka gospel, u la ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, haba U Blei u la ong ïa u, khie leit rah ïa u khun jong phi sha u lum Moria, bad pynïap ïa u, u Abraham u la ngeit. Bad haba u ngeit, u don ka jingeh ha khmat jong u. Ujuh U Blei u la ong ïa u, ki jaitbynriew jong phi, ki khun ki ksiew jong phi, kin roi parum pare, mynta ujuh U Blei u ong, khie leit pynïap. Mynta, ha ka jinglong u briew, u Abraham u lah ban pyrkhat kumne. Ha ka jinglong tymmen jong nga, nga la ïoh une u khun. Mynta u ong ïa nga ban pynïap, nangta u kular ïa nga ruh, ki khun ki ksiew jong nga kin roi parum pare. Kumno ka lah ban long? Lada u shong ban pyrkhat kumne, u la hiar na ka jingngeit. Hynrei u la ong, lada U Blei u lah ban pynkha ïa u khun ha ka jinglong tymmen, ha ka jinglong tymmen jong ka Sara, mynta ujuh U Blei u ong ïa nga ban pynïap ïa une u khun, u la tip ruh ban pynim biang. Ka jingngeit jong u Abraham ki la roh, ka la roi. Bad phi dei ban kynmaw, ha ka por u Abraham u ngeit kumne, um pat don kano kano ka ktien U Blei ban pule kumba pule ma ngi. U la ïohsngew, u la ngeit, bad u la ïaid ïa ka lynti. Na kata ka daw ngi ong Abraham u long u pa jong ka jingngeit. Hynrei ma ngi pat, haba ngi ïohsngew kumne, ngi lah ban ngeit, namar ngi don ki khana shaphang u Lazarus, ïa uba U Jisu u la pynmihpat. Ngi don ki khana shaphang ka khun jong kynthei, ri kynthei Nain, ïa uba U Jisu u la pynim. Ngi don ki khana shaphang bun kiba pang ki la ïoh jingkoit jingkhiah haba ki la tur sha U Jisu. Ngi don ki jingjia shaphang ki kam bylla kaba U Jisu u la leh ha ka jingim jong ki briew. Ngi don ka jinghikai jong U Jisu kumno u la mihpat ha ka sngi kaba lai. Ngi don ka jingkular jong U Jisu shaphang ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi don ki jingjia kaba ngi ïohi hi ha ka Kam jong ki Apostol, haba ki apostol ki la ngeit, bad haba ki dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ki la leit kylleng kylleng, bad ki la ïalap ïa ka khubor. Ngi don ka jingngeit ha khmat jong ngi, bad lyngba ka jingïalap, ka balang ka la roi katne katne, ka jingngeit ka la roi katne katne, ki hima jong ki Jentil ki la pdiang ïa U Jisu. Kane ka long ka bor jong ka jingngeit. Kane ka long ka jingpynshisha shaphang ka hima U Blei. Kane ka long ka jingpynshisha ba U Jisu u dang im hapdeng jong ngi. Bad kane baroh ka dei ban ïarap ïa ngi ban long ki shakri kiba smat, kiba kohnguh bad kiba shaniah. Ko hynmen ko para, lehse katba ngi duwai bun sien, lehse don napdeng jong phi kiba pang kiba shitom. Lehse phi don ka jingpang kaba jur. Lehse wan leit sha ïing mane ruh phim lah. Lehse phi dang tymmen. Lehse ki kjat jong phi kam shah. Lehse ki khohsiew jong phi kim kohnguh. Lehse ki syngkai jong phi ka pang, phim lah ban ïeng, phim lah ban ïaid. Lehse phi pang, phi thiah pang namar phi la ïoh stroke. Bad ka jingngeit ka dawa na ngi ban ngeit ha U Jisu, uba lah ban trei wat ha kine ki khñiang jong ka jingpang, wat ha kane ka jinglong kaba tlot ha ka met jong phi, wat ha kane ka jingïap shiliang, U Jisu u lah ban trei. Namar ka gospel ka hikai ïa ngi halor ka rukom ka ktien U Blei ka la trei, khamtam eh ka ktien ba la long doh long snam, ba la shong sah bad ngi, u la trei kumno ha ka jingim jong ki briew. Kane ka long ka jingmyntoi jong ka jingngeit. Kane ka dei ka dur ngi dei ban ngeit. Hynrei ym dei shu duwai ban pyndep ïa ka rukom. Lehse ngi long kiba shim bynta ha ka Mass bakhuid. Lehse ngi long kiba shim bynta ha ka jingduwai. Hynrei ka jingduwai jong ngi kam seisoh, namar ka jingngeit jong ngi kam ju roi kumba la roi ha ka jingim jong u Abraham, kumba la roi ha ka jingim jong bun ki briew kiba la tur sha u Jisu. Haba ka jingngeit jong ngi kan sdang ban roi, ngi ruh ngin sdang ban ïohi ïa ka bor jong u Jisu ka trei ha ka jingim jong ngi, ka trei ha ka met jong ngi, ka trei ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ka Sarah, wat la da ka tymmen, ka la pdiang da ka jingngeit, ka la kohnguh ïa ka hukum jong U Blei, bad ka jinglong tymmen jong ka, ka met ka la tymmen, ka met kam don lad shuh ban pdiang ïa u khun, ka la sdang ban pynkhreh namar ka jingngeit ka la trei. Ka jingngeit U Blei ka la trei. U Mynsiem Bakhuid u la trei hapoh. Ha kajuh ka dur, ko hynmen ko para, man ki por ngi duwai, ngi dei ban shai ïa ka bor jong U Blei ban trei ha ka mynsiem jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, hangta kan jia ïa ka kam bylla. Lym kumta, u Jisu u ong, namar ka jingtlot ka jingngeit, namar ka jingbym shaniah jong ngi, yn sa don ka jingbishar halor jong ngi, kum kane ka khana kaba ngi ïohsngew shaphang u shakri. U Jisu u la ong kumne, to, ta kat ïa uba la ai shibun, yn nang dawa ruh shibun. Kaei kaba u Jisu u la ai shibun ïa ngi? Ka jingngeit lyngba ka baptisma. U Mynsiem Bakhuid da ka sap ka phong jong u, mynta ngi donkam ban pyntreikam. Lada ngi shu artatien, kata ka jingartatien ka khanglad ïa ngi na kaban ïoh pdiang jingkyrkhu na ka jingim. Te ngin sa kut ha shiteng lynti, ha ka jingim ba tyrkhong, ha ka jingim mynsiem bym seisoh. U Jisu kmie lynti na ngi iwei pa iwei ki shakri jong u, ban ap ïa u, ban kmie lynti ïa u, ban kmie lynti ïa ka por treikam jong u, ban kmie lynti ïa ka bor hapoh jong ngi iwei pa iwei. Khnang ba da kaba ïatreilang bad kane ka bor, ngi kiba pang, ngi kiba shitom, ngi kiba sngewsih, ngi kiba sngew jynjar, ngi kiba sngew kut lad, ngin ïoh ïa ka jingim kaba khuid kaba thymmai. U Jisu wan ban kyntiew burom ïa ngi. Lada ma nga bad ma phi ngi long kita ki shakri ba kohnguh, ba ngeit kum u Abraham, kum Sarah, bad ngin roi ha ka jingstad, bad haba ngi roi ha ka jingstad, ngin sdang ban long ki riewkhuid ha ka jingim. Ngin ïap riewkhuid, ngin ym ïap riewsniew, ngin ym ïap riewbymlarkam, hynrei ngin long ki shakri ba kohnguh, bad shakri ba ïeit, bad shakri ba ap ïa u Jisu. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei ha kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu ba ïeit, pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. Pynroi ïa u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Ngi pang, ngi shitom, ngi ïakynduh bun ki jingjynjar. Hynrei wat hapdeng kine ki jingjynjar, ngi ngeit skhem me lah ban wanrah ïa ka jinglong ba thymmai ha kane ka met kaba put, ha kane ka met ba jot, ha kane ka met bym treikam, ha kine ki shyieng bym treikam, ha kine ki thied bym treikam, ha ka snam ba la khleh bad ki jakhlia. Men wan, men trei, men pynkhuid, men pynkoit, men pynkhlaiñ, ba ngin long ki khun ba shaniah tylli tyllaiñ ïa me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong. 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Trai jong ngi U Jisu Khrist. La ïoh u da u mynsiem, ban ïa Mari dei sodih. Ha sngi ba la ïoh la mih pat, hadien kata u kiew sha bneng. U shong ha ka kamon u Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha u Mynsiem Bakhuid, ha ka Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, ha jingim kaba jukut. Amen. To ngin ïa duwai ha kane ka por, ha kaba shaniah tylli tyllan ïa U Jisu, shaniah tylli tyllan ïa U Blei U Kpa, ba ïa kaba ngi pynpaw ka long kaba urlong ha ka jingim jong ngi, ha ka jingim jong ka balang, halor kiba halor baroh, halor kiba pang kiba shitom. Ngi duwai da ka jingngeit. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki Katekis jong ngi, ba kin dup pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ki briew jong ki, da kaba pynkhlaiñ ïa la ka jong da ka jingduwai man ka sngi, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ka nuksa jong u Khrist uba kylla long u shakri jong ngi man ka sngi u Trai, ha ka jingleh niam jong ngi, kan pynshlur ïa ngi ban shakri ïa ki hynmen ki para jong ngi ha ka rympei, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba haba ngi sngew tlor mynsiem, ngi dei ban kyrpad ïa U Blei da ka jingsngewrit ban pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki Khristan ba shah ban beiñ, na ka bynta kito kiba artatien ha ka jingngeit, ba ka jingpyrkhat katno U Blei u long uba ïaineh skhem ha la ka jingkular, kan ai jingkhlaiñ ïa ki ban ïaineh skhem, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin dup sngewthuh ba lada kim don jingngeit ha u Khrist, ka jingim jong ki kam don jingmut ei ei, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. A Blei ko Pa, ba sbun bad ba isynei, pynseisoh ïa ka jingduwai jong une u paid jong me, kiba kyrpad ha khmat jong me na ka bynta ba bun ki jingdonkam jong ki. Men nang pynseisoh ïa ka jingduwai jong ki baroh ha ka jingngeit. Men nang pdiang ïa ki ryngkat bad ki jingtlot ki jingduna jong ki. Men nang sngap isynei ïa ki jingduwai jong ngi. Ngi pan ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. 361. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka buroh ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To sngewbha ko Trai ban pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka balang jong me, ïa kiba ha ka jingisynei me la ai ba yn tyrwa ïa ki, bad ïa kiba da ka bor me pynkylla long sha ka jingmaïa jong ka jingpynim jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar da ka jingkah ïa u, u la pynthymmai ïa ka jinglong briew barim, bad da ka jingshah shitom jong u, u la pyndam noh ïa ki pop jong ngi. Da ka jingmihpat jong u na ki baïa, u la plie ïa ka lynti sha ka jingim bymjukut, bad da kaba u kiew sha me, ko Kpa, u la plie wang ïa ki khyrdop ka bneng. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem lut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem lut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang kaba khuid, ngi duwai naduh ka dohnud hapoh ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid, na ka bynta ka kam bylla halor jong ngi. Phi kiba pang, kiba shitom, kiba shim bynta ha kane ka Mass, duwai naduh ka dohnud. Phi kiba don bun ki jingeh, aiti ïa ki jingeh jong phi ha U Jisu, ba phin pynkyntang da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ïa ki ïing ki sem jong phi, ki khun ki kti jong phi. Bad aiti baroh ki jingkhuri khura ha U Jisu da ka jingngeit, ba ka bor jong U Jisu kan paw ha phi, lyngba ka jingngeit ha kaba phi duwai mynta. Da shisha me long uba khuid ko Trai, bad ka dei hok ba baroh kiba me la thaw kin ïaroh ïa me, namar lyngba U Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da ka bor bad ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid, me ai jingim bad me pynkhuid pynkyntang ïa kiei kiei baroh. Bad mem ju sangeh ban lum ha lade ïa la u paid, khnang ba naduh ba mih haduh ba sep ka sngi, yn tyrwa ïa ka kñia ka kriam bakhuid sha ka kyrteng jong me. Namar kata ko Trai ngi kyrpad rit ïa me, ba da ujuh u Mynsiem men sngewbha ban pynkhuid ïa kine ki jingai kiba ngi la wanrah ba yn pynkyntang ïa ki, ba kin kylla long ka met bad ka snam jong u Khun jong me, u Trai jong ngi, u Jisu Khrist. Uba la hukum ïa ngi ban pynmynta ïa kine ki jingmaïa, namar ma u hi ha ka miet ba la aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah, bad u la ai ïa u ha la ki synran, u ong. To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu bad u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh kiba shim bynta ha kane ka Mass. Ïada bad sumar ïa ngi na u bymman, na u ksuid, na ki jingtynjuh baroh. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u pud, bad ngi die ïa kane ka kuri, ngi pyndap ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh pynban. Namar kata ko Trai, katba ngi pynmynta ïa ka jingshah shitom ba pyllait im jong u Khun jong me, ïa ka jingmihpat ba don burom jong u, bad ïa ka jingkiew jong u sha bneng, bad ruh katba ngi ap khmih lynti ïa ka jingwan biang jong u, ngi tyrwa sngewnguh ïa me ïa kane ka jingkñia kaba khuid bad kaba im. Ngi kyrpad ïa me, to peit ïa ka jingtyrwa kñia jong ka balang jong me, bad to kubur ïa u jingkñia uba da ka jingïap jong u me la mon ban pynïasuk ïa ngi bad me hi. To ai ba ma ngi, ïa kiban sah da ka met bad ka snam jong u Khun jong me, bad ïa kiba yn pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong u, ngin kylla long kawei ka met, kawei ka mynsiem ha u Khrist. To un pynjanai ïa ngi ban long ka jingtyrwa bymjukut ha me, khnang ba ngin ïoh ïa ka nongpateng lem bad kiba la jied jong me, kyrpang eh ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, ryngkat bad u Joseph bakhuid, u kurim jong ka, lem bad ki apostol bakhuid bad ki martyr bakhraw burom, u Francis de Sales bakhuid, ryngkat bad ki riewkhuid baroh, ha kiba ngi shaniah ban ïoh jingïarap na ka jingïasaid lem ba khlem kut jong ki ha khmat jong me. Ngi kyrpad ko Trai, to ai ba une u jingkñia jingpynïasuk jong ngi un pynroi ïa ka suk ka saiñ bad ka jingpynim ïa ka pyrthei baroh kawei. To sngewbha ban pynskhem ha ka jingngeit bad ka jingïeit ïa ka balang pilgrim hangne ha sla pyrthei, ryngkat bad u shakri jong me, u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop, ki lyngdoh baroh, ki riewniam bad u paid baroh ïa uba me la pynlong u jong me. To sngew, to sngap ïa ki jingduwai jong kane ka ïing ka sem kaba me la khot ban ïalum lang ha khmat jong me. Ko Kpa ba ïeit ha ka jingisynei jong me, to lum lang ha lade ïa ki khun jong me baroh kiba la saphriang ha satlak ka pyrthei. Ïa ki hynmen ki para jong ngi, shynrang bad kynthei, kiba la khlad noh, bad ïa kito baroh kiba la pynsngewbha ïa me shuwa ba kin khlad na kane ka jingim. To pdiang ïa ki da ka jingïeit sha ka hima jong me. Hangta ngi kyrmen ban don ba ngin ïahun lang da ka burom jong me, da u Khrist u Trai jong ngi, da uba me theh ha ka pyrthei ïa baroh ki jingbam. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi. Na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi, phi kiba don ha ïing ka sem jong phi, phi kiba thiah pang, phi kiba duwai na ka bynta kiba pang, kiba thiah ha ki hospital, ha ki ICU, na ka bynta ki khyllung, na ka bynta ki khynnah, na ka bynta ki longkmie longkpa, na ka bynta ki samla, na ka bynta ki riewniam. Ngi duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop, ba baroh ma ngi ngin roi ha ka jingngeit, ban pdiang ïa ka jingaiei, ban pyntreikam ïa ka jingdon jong ka Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, ba ngin long shisha ki Khristan kiba shaniah, ki shakri babha ha ka jingim. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki briew sawdong jong ngi, ba kin pdiang, ba kin ïeit ïa U Jisu. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Duwai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit da ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit da ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit da ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong ha ka ïing jong nga. Hynrei shong ha ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa ïaid. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai Jisu, haduh katno me ïeit ïa ngi, haduh katno me la kwah ban sumar ïa ngi, bad me la pynlong ïa ngi ki shakri kiba ap ïa me, Jisu. Ha ka gospel jong u Ïoannis me la pynkylla ïa ka jinglong shakri sha ka jinglong paralok. Ko Jisu ba ïeit, namar ba ngi ïeit toi ïa ngi, me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Lyngba kane ka communion bakhuid, lyngba ka communion mynsiem ngi la thrang ïa me. Wat lada ngim lah ban leit sha ïing mynne mynta namar ka jingpang, namar ka jingshitom, Jisu, bad ngi kular ha me, katba ngi koit ngin mareh sha ki ïing mynne ban pdiang ïa me ha ka met bad snam jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Jisu. Kyntiew burom ïa ka met bad tlot jong ngi. Kyntiew burom ïa ka mynsiem ba la tyrko. Jisu, ai bor ïa ngi mynta. Pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. Katba ngi duwai ha kane ka por, nga wanrah ha khmat jong me ko Jisu ïa kine ki hynmen ki para kiba pang har rukom. Don kiba pang cancer, don kiba ïap shiliang, don kiba ïoh stroke, don kiba pang klon snam, don kiba pang ka khlieh, don kiba pang tumor, don kiba pang cyst, don kiba thrang na ka bynta ki jingkoit jingkhiah baroh shi rynïeng, don kiba ïakynduh jingeh ba bun jait, don kiba ïakhuri hura ha ki ïing ki sem. Jisu, shim tip pura ïa kine ki khun baroh kiba duwai ha kane ka Mass. Ai baroh ka jingpan jong ki, ka jingangnud jong ki ka long kaba seisoh da ka bor jong ka snam jong me, da ka bor jong ka jingmihpat jong me, da ka bor jong ka jingshah shitom jong me. Kyntiew burom ïa ki baroh. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Leh kam bylla halor kine ki khun baroh kiba duwai mynta. Ai ba kin nang ïoh bor thymmai halor jong ki, ha ki jingdih dawai jong ki, ha ka jingshah sumar jong ki. Men nang kyrkhu mynta, men nang pynkhlaiñ mynta. Men leh kam bylla ko Jisu, kumba me la leh ki kam bylla halor kiba ïap, halor kiba pang har rukom, halor ki matlah, halor kiba ïap shiliang. Jisu ba ïeit, kner la ka kti jong me, jngoh ïa ki ïing ki sem jong kine ki hynmen ki para baroh kiba duwai ha kane ka Mass bakhuid. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Power, power, power. Ko Jisu ba ïeit, ai ba ka bor jong me kan nang tuid na kane ka Ïukharist bakhuid ha ki bynta kiba pang, kiba ym lah rah kti, kiba ym lah ban ïaid, kiba don ki jingpang kaba jur, kin nang ïoh bor halor ki khñiang jong ki. Jisu, men nang ktah mynta, men nang pynkoit mynta, men nang pynim biang mynta ha ka met ba pud jong ki, men nang pynkoit. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ha ka kyrteng jong me ngi pan, ha ka kyrteng jong me ngi hukum halor baroh kine ki hynmen ki para mynta. Ai ba kin nang ïoh mad ïa ka jingkoit jingkhiah ha kane ka sngi, U Trai. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, ha ka jingri Blei to ngin duwai ka jingduwai Jubili. Ngi duwai ba U Jisu un pynïoh ha ngi ka jingbynjem pura na baroh ki jingpynshitom shipor, ba ngin ïoh ka bor ban laitluid na ki pop jong ngi, na ki jingsniew baroh, na ki jingpang jong ngi. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me U Jisu Khrist u hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan khlaiñ ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bymjukut shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, bymrap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha ka mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingïoh bynta ha ki sakramen jong me, ïa kiba ngi la ïa bam ïa sip, kan pynim ïa ngi ko Trai, bad kan pynskhem ïa ngi ha ka jingshai jong ka jingshisha jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu jong U Jisu halor jong phi, halor kiba pang kiba shitom, halor kiba tlot bor baroh. To U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi, bad un sumar sukher ïa phi. Amen. To ka khmat jong u kan tyngshaiñ ha phi, bad un pyni ha phi ïa ka jingisynei jong u. Amen. To un peit ïeit ïa phi, bad un ai ha phi ïa ka jingsuk jong u. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei badonbor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi, bad kan sah bad phi junom. Amen. Khie leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 409. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Junom la junom. Amen. Ngan ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.